Khubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Good Shepherd Educational and Charitable Trust. La I admission nagam taka MBBS, BDS, BHMS, BAMS bat QA. Bantip kamania phone haki number khandai nyo sao san hnriu pranot bat khandai pra hnriu lai san hnriu iwe khandai pra. ALS, India's premium IAS coaching institute since 22 years, proudly announces face-to-face classes. Now, study from best IAS mentors from Delhi in Shillong. Admission open for IAS 2024 attempt. Register for the orientation on 4th August by visiting MIIT campus Brookdean, Dhanketi. Batch begins 7 August. Book your seat now. Call 8257-865-257. Kipai pa nong snong jong snong borghat bat not bor kilami pait ba ban marmat daladihi ya ka surap ka papniaso nado ka snong lama shado ka snong borghat ka bajingai kumba khatway kilometer aa kinong snong kilami ban marmat daladihi namar ka jing sosat ka ba kilamat man lagasngi nakadaw ka jing sniu palat kani ka surap ka balakta shisha ya ka let kawan kipait ba kinong snong kimban se ban le da ka bor la jong namar ba ka sarkar kampai khmat satya ya kajing jongki menteri kanat puli puthi jong ka sarkar jalla rakam sangma ulaya thu ba ka sarkar kalaya kren bat ki bor pnya jong ka North Eastern Hill University lani ganihu ba kampat dai ban penbor ya ki college bakin pentrekam ya ka National Education Policy hagani ka jalla menteri ulaya thu ba ka sarkar kala phak tien show vice chancellor jong ganihu ba un khot jing yalang ya ki bor pnya jong ki college prepare ban ya theria tai sani bhai ya kani ka mat khnang ba kani ka kam kaniat be ki nong hikai college ki badon ha ka kunhun jong ka Meghalaya College Teachers Association ki lasdang ya ka non cooperation movement jong ki da ka ba kimtre shu ban shim class ha ka first semester na do ka shitarik unailar bat kadaw kadai baki persya ya ka jing shimrai ka North Eastern Hill University lani ka nehu ban pentrekam ya ka National Education Policy 2020 ka Director Health Services MI ka Dr. H.C. Lindem kala plipat ba ya ka Ayushman Bharat Digital Mission lani ka ABDM Scan and Share Implementation Program ha OPD registration block jong ka Civil Hospital Shillong bat hadian kani kala pen ipat ya ka rukom pentrekam ya ka ABDM Scan and Share ka jingtmu jong ka ABDM Scan and Share implementation ka long ban pentrekam ya ka jing ai jing shakri ha ka kot ka khia lengba ka digital khnang ban pun urlong ya ka jing ang not balabu da ka World Health Organization ban penyo ya ka jing sumar shaman la wei pa wei nong shong shnong hagari barok wei na ki hinyo tli ki school ba lani ki university ki badan hajarkan lightly kimdon nang hikai ha kitanat paper kat ba lightly pat kidon tang uwei professor kadai tang ka Ranchi University kabadan hadu sangut kino hikai ka Ranchi University lani ka Dr. Shyama Prasad Mukherjee University kabala khampau kamdan tang uwei ru nong trei bopura lani ki nong trei permanent ki bathamai haki hnriu snem menta nado bala pankiu kordan ka Shaka University hadin bala shong thai ki Professor Barim Kim Shimla Thungshu da ki batmai ki weipat ki University kum ka Kolhan University ka Sido Kanhu Murmu University bat ka Vinobha Bhave University ki don tang uwei professor baro nyauteli ki University ki don ya ki nohikai ki babiang nrei Shimla penkiu kerdan ya ki kum ki professor la arfulais namenta kajing ya kan at ha guru gram menta gadang jur ha gajan met jong gasngi hat majai kila don sauteli ki dukan ki plasha thang kajing ya kan at menta gadang jur ha Faridabad bat Palwal kila don bon teli ki thuk ki plasha thang ha Rasulpur ki pait bhor kila persyang ban khang ya kalenti Delhi Agra National Highway ha Palwal nrei ki pulet kila penher krat ya ki dakabor kibor penya jong ka Gurugram district kila khang ya ka internet ban light na kano ka jing sapriang ki khubor ham saya ka Supreme Court kala takran ting ya ka sarkar jalla bat ka sarkar pedeng da ka baong ba kimla satya ban wanra biang ya ka shongsuk shongsan ha Manipur
Ka Supreme Court kala ong bagi bor pulit kila telot haduk kata-kata haduk ba yaki FIR ru kim tresyo ban register case bat kim laru ban kim yaki brio ki badon keti haki kam sniu. Chief Justice of India mentau labu jingkeli balai bagi pulit kislam ban register case yaki FIR bat ban shim jingkren na kilanot. Ka Supreme Court kala khot hajir yau Director General of Police jongka Manipur haka nyau tarik unailar baun ajubab. Ka Iran kala penbena ba kasngi balang bat kasngi palai kindai kisngi syuti namar ke jingshit kerang palat kasngi. Ka sarkar kala batha ya ki brio ki bala temen bat kumjuru gitu ki brio ki ba om da biang ka kot ka khia jongki bagi dei ban syong khop halaying. Kajing syed mentau snem ha Iran kala palat ia ka shispa arpulai degree Fahrenheit lani sanpui degree Celsius. Ka sarkar kala batha ia ki hospital bagi dei ban long ki bala khre baro arpsau genta ban penbiang ia ki jingdon kam ki jong ki nongpang. Ka China ka penslur ia ki nongshong shinong jongka bakin tre ia ki kam ki ban yakun persya ia ki nong sentiat bat bakin tauru ia ki channel la jong ban pentip la dadon kanu ka jing subas new ia kinu ki brio ki batmu ban le persya ia ka ri la jong bat ka sarkar kan ai khusnam ru ia ki batrei kum kita ki kam. Ka China ka kwa baki brio jongka kin pikir ba khamtam na ki nong sentiat na bari. Ka China kalawan raru daka ain bahkan tokit yano la daki don jing subas new. Katanat ia dari kala ong baka thong bahakmat kadai bani daya kari na ka jing sya thambor ka banabar wat napo ri la jong ru kumjo. Kani ka jingle ka China kadai namar ba ka subas new baki ri sepni khamtam ka US kibu nong sentiat ha China. Ka Olga Leonteva ka nongra shiti lani ka postwoman ka badang Lifeo Arsnem karta ka ba na Tashkent Uzbekistan kala yap hadien bakala sakut hadu lais ngilenter haga elevator lani ka lift bat shimladon mano bawan pelat imyaka. Kani kalong kemi ka sakut haga mala ka ba hajrong do jong ka yeng ka ba khandai mala. Kala lenyar bat perta panjing yarap nrei don bayos ngoyaka. Ki bahyeng ka Olga kila wat ya ka hanrei shano ro kimlap bat ki hab ban lech ki pulit haga jing tokit lalap ba haga tai ka building kam shim ladon ka jing pelip boarding hagi tai ki laisngi bat lo suba ba ka dei na ka jing thot ka lift ka bashna da ka company ka bana China ka Olga kala no shadien ya ikon kan tai jongka ibadang nrus nem karta nong China ula jingi hadu shipau genta ban pet krat na China sha Taiwan nrei ula haban pendem no ilade hadin bola sha kan tha haungap utai breu ubaladon kumba South Post snap ai kerta ula jingi na Fujian province sha Matsu Island ha Taiwan nrei hadin bola sha kan tha haungap ula pan jingi rap na ki nongwan jingo kai penban kila pentip sha ki bor joka an kumta la kem no yo namar ba wan rung be ai utai ubreu la ra alpa ya ka bam ki jan ki dawai bat ki wei pat ki jing don kam jong u ulaya thu ha ki pulet bau kwa light lo na ka China bat ulaya ya ka lenti ka ba ba da ka ba shujingi hado shipo ganta ban lech buhai snong sa Taiwan nong India ubala nyu pupras nem karta ubadai engineer ubala shong la sa ha America ula kam ba ula shabe kam tang nakadaw ba Ukraine phone dakaktin hindi hakapor ba yap ubahing jong Anil Varshne ula mudui mokaduma persya ya ka company Parsons Corporation bat yo defense secretary ka US Lloyd Austin bat ula keno ba ka company kala bekam yo tang namar ba Ukraine hindi kajing sya bekam jong kadai hadien ba udon wei pat udoli ubaya trailang bat ubala ujor da ka ba keno ba upentip ya ki jingtip baburi jonggari syabari da ka ba kren da kaktien kibom don basmutu Varshne udai ubala pendep ya ka mechanical engineering na Banaras Hindu University bat ulalet sa US House nem khat kandai spa andre pupra ula tray bat ka Parsons Corporation nadu unaitung arjar khatway hadu risau arjar arfuar ula yoru ya ka khusnam contractor of the year namar ka jingla jong ban tray bha ya ka kam khat wei ngut ki briu ki layap bat arphunyo ngut ki dang jar ngai ha ka jing ther ulabba bat kal air ka bajur ha Beijing ka jing jur slap bat ka jing jur air ka dei na ka daw ka jing khe ka typhoon Doksuri
Kajing he jong slap kalapoi hadu arspa life san pon iwe millimeter. Hadu mentah kila don hadu silak arpunyo hajar ngut kinong snong ki bala sya pen kenria na ke jakasa jongki. Kila don hadu khanyo ngut ki brio ki bala yap ha South Korea hagani katayo namar ke jingshit kerang palat kesngi kambon naki bala yap ki dei kinong rep ki bala khamno karta namar ba ki lejbe che jakarep jongki warah pedeng ke jingshit jong kesngiru. Kajing shit ha South Korea kala kamjur palat ha marshiteng jong upnai jeliu kabala poi palat ia ka life sun degrees Celsius habaya khain habaro ko wei gari kambun ke bayam kidai kibala prapos nam shaneng kilawan poi kumba nyu spa prapos ligi trok ki bawan ban panhap hadu kumba life sun hajar ton ki marbam sya Sudan ka World Food Program kala pentip bakala pen poi bam syaki saulak san po hajar ngut ki brio ha Central East North but South Darfur nado balami ke jingya kanan ha Sudan ha pedeng ki kenhun sipai jong ka Sudanese Armed Forces but ka Rapid Support Forces kiladon palat lai hajar ngut ki brio ki balayam palat nrio hajar ngut ki ba mansau but da ki million ngut ki ba patch nong nakadau jong ka jingya kanan ka UNICEF kala pentip bakidon hadu sauspa life san ngut ki kena ke balayam bat arajar arsan ngut ki bamsau ka United Nations kala yo ru ya jingtip bakidon hadu arajar sanspa teli ki jingja ki bala pen Kenya ki kendon ban yada ya ki kenaret ka jingya kena arah Sudan kala sedang nadu ka khatsan tarik uyayong bat kadang ne hadu mentaru ka National Election Committee jong ka ri Cambodia kala pentip bahkan penbenano ia ka result jong ka election haga singi tho ding jong ka tayo watla ka committee kampat penbena nrei kat kum ki jingkhen bala yoklum la ong baka Cambodian People's Party kala job kput haga tay ka election kila don khat pratali ki sengsan perthai ki bayakun haga tay ka election ka ba jupun long shisien man la ka sansnem kat kum ke jingkhen bala yo hadu menta la ong baka CPP ke job shispa arpungut ki MP na ke shispa arpsantali ki constituency uhun sen balabat kum menteri rang bado ke Cambodia menta la laipu prasnem ganti ula penbena ba unsong thai no badia ke shuki menteri rang bado kun ai hau khun jong uhun manet badang sausan snem karta un sabam smai haka arfu artarik mentau bunai kitu kilong kimat kublai